Kublai pi baro ngi pediang so bhai pi sha kathup khubor mata ka jan mit shwaban phash ki khubor ngi nya pet chwai ki mat ba kong san Penkut no umentri dang ba du kari Narendra Modi ya ka jinglet jong u sha Japan mi pat ban let sha Papua New Guinea ha ka jinglet ka ba arts ngi shaki lai ri Ai jingkren umentri dang ba du kari Narendra Modi ha ka jingalang jong ka G7 ha Hiroshima kintu badon kam ki jing penkala ha ka rukom trekam ka United Nations Kmi benya umentri dang ba ka jilla Meghalaya u Conrad Sangma ya ka jingyat ka kam jong ka jingshna ya ka State Zoological Park ka badon ha umtreu Ribhoy District ong ba ka jing pentre ya ka kam ka yat ben Bat kading Bashir Khay kalabam du ik school kabladan mentashi spotlight wisnem kata ka KGP Girls High Secondary School penbana umentri dang ba ka jilla Conrad Sangma ban ai shi klur tingka ban tei biang yaka Ki khubor ki babania Umentri dang ba du kari Narendra Modi ulami banlet sha Papua New Guinea ha ka jinglet ka ba ar jong u shaki lai tali kiri kata Japan Papua New Guinea bat Australia Modi unsaya senrop lang ban penlong ya ka jingalang ka balai jong ka limpung jingalang na ka benta ka India Pacific Islands Cooperation ringkat bat umentri dang ba du ka Papua New Guinea u James Marape la shai ka sngi ya ka FIPIC lasdang ha ka sin ba umentri dang ba du kari Narendra Modi ula let sha Fiji ha ubnai naiwing jong usnem arhajar khatsau ka FIPIC ka kenthop ya ka India bat khatsau tali kiri jong ka Pacific Island Ka United Nations bat ka Security Council kin yai long tang kum ki limpung ni rin san ya kren la dakim la ban pet ya ki aka ki jing shisha jong ka jinglong ka perthei ha kini ki sngi ba minta la ong umentri rang ba do kari Narendra Modi mata ka sngi ublei da ka ba banjur ba don kam ban wanra ka jingkela ha ka rukom trekam jong kini ki kinhon trekam ka perthei ha ka jingkren jong u ha ka limpung jong ka G7 ha Hiroshima Modi ulabu ka jingkeli balai pat badan kam ye ki limpung ba pher ki ba hap banyata ye ki mat ki be day bat ka shong suk shong shngan ha bala thaw ye United Nations nakabenta ban pet yakini ki aka Kanehu Shillong bat Gujarat University mata ka sngi kilas dang ya ka jingya tray kam lang dak ba play pat ba ya ka Gujarat Bhavan Hanehu campus ya kane ka jing play pat ba la le lengba ka video conference bat hadian kane la pelat ru ya ki certificate course ha ka natural farming agripreneurship but cooperatives ya ka jing play pat ba ya ka Gujarat Bhavan bat ka jing pelat ya ka certificate course la penlong Hanehu Shillong campus ha ka limpung ya tai ne national seminar halor ka phang organic farming in northeast India a vision towards sustainable agriculture livelihood and nutritional security ulat ke jilla Gujarat u aha Harya Devrat ulalong ukongsan ha ka jingalang play ha ka balaya donlang ki dekhot jong ka school ba ka Gujarat University Udevrat ula ai khuble ye kanehu bat IIS ka Gujarat University ka balai trailang nakabenta ban wanra bat ai jingmantoy ha kalyang ka pule puthi nakabenta ki brio bat ka rihi baro ka wei जो संकल्प लिया था आज उसको परिपूर्ण होते हम देख रहे हैं इसके लिए मैं दोनों ही संस्थान गुजरात विश्वविद्यालय और अपना जहां उपस्थित है दोनों विश्वविद्यालयों के कुलपति महोदय को और हमारे जितने भी अधिकारी यहाँ पर आए हैं मैं उन सबको श्री PS शुक्ला जी श्री सुधांशु जांगीर जी डॉक्टर BK मिश्रा जी को इस सफल आयोजन के लिए बहुत बहुत बधाई Sarkar Meghalaya kalapan kre ban play ya ka State Zoological Park lani ka Jakabu ikimrat kabadon hakasnong umtreu Ribhoy District haka khatsantrik ubanay nailar ngi kirmen baki brew na du kasngi lightlu jong kari shakmat kila ban let petka ya kanika zoo laong umintri dang ba u Conrad Sangma hadian ka jinglet jurip henen kasngi ban khmi ya ka jing pentre ka badang ya shaprang ya kanika Jakabu ya kimrat Hagani ka jinglet jurip la senran ya umintri rang ba daw MLA barim ka umsning uba Jason Saukme Maulong bat ki he ki han jong katanat ka bakmi ya ki klaw ki batap
Haba ai jingkren shakinong tho kubor hadian ka jinglet jurip usang mau la ong balakmi linti baka jing pentre ya kanika zu kan dep lut hakini ki saupasan sngi banwan hadian baladep penbiang ikikot kisla na kaliang ka sarkar pedeng bat kibor badai khmi ka sarkar jilla kan sala apat ban pli ya kanika zu ringkat kimrat bat ki jingtei hapo ubnai nailar ula ong. I have been told that we expect the infrastructure to be ready within the next 45 days. That is within the month of July. We are hoping that after all the clearances that are given from Government of India and the concerned authorities, we will be able to officially inaugurate the zoo with all the animals and all the infrastructure ready by August. Haka step perngap jong kasngi uble ka ding kala kelang hapo ka ying school ka balarim haka nong ba ka baladon shispa life wastenem ka Khasi Giantia Presbyterian Girls High Secondary School bat ka balabam do yakani ka jaka pule ki khana pule ki basa hajaka sa boarding ka badan marsenda bat kani ka ying school kila yo alat ban pet na kani ka jaka bat kila kinria no mardor shaka community hall ha mission compound ya ka daw jong ka jing plu kani ka ying school om patla bantip bat om shim la don kanu ka jing yap brio na kani ka jing jia haka wei pat kaliang umentri dang ba u konrad ke sangma ula let jurip ya kani ka ying school usangma ula pentikna baka sarkar kan le ya ka badan kam bat pen bahabiang ya kani ka school bat ula pen bana ban a jingrap shiklur tingka shaki bor penya jong kani ka school ya kani ka school la seng house nem shi hajar praspa khandai puar UMLA ka South Shillong bat ubalong unong yalam kaseng BJP uba Sanbor Shulai nin kasngi ula pelat ye ki katto ka digi scheme penroy ki balong baro khat ar klur tingka na kabenta ka constituency ya ki digi scheme lamang tingka lengba ka Urban Smart City SUWP PWD roads bat ki wei hapo ki digi scheme na lor ka jingshna ki surok ki street light bat ki nala ken danru shibon ki weipat ki jing pentray ki ba onle hapo ka constituency haba ai jingkren hagani ka sngi ula kermen bagini ki scheme ken wanra jingmentoy ya baro ki brio jong ka constituency ka menteri katanat ka kot ka khia jong ka jilla i Dr. M. Amprin Lingdo nin ka sngi ila play ka primary health center halauba ha ka jingadon ringkat jong MLA ka Mausen Ram uba Olan Singh Sun ka deputy commissioner ka East Khasi Hills ikong RM Kurba bat ki we ki he ki han jong katanat ka kot ka khia ha ka jingalang ka blalong ha phalal jong ka PHC halauba East Khasi Hills district hab ai jingkren ha ka ka sngi play i Dr. Lingdo ilaong baka sarkar kala play ya ka jaka ai jing sumar khanang ban pentikna bekibrio ha ka than ken yo ya ka jing sumar ka babiang bat ka ka PHC ka longkom ka jing penshisha ya ka jing treshi tom ban wanra ya ka jing sumar ka babha ya ki brio ha ki jaka sor bat ki than nong kan dongru kumju mentapat nginya pet ya ka jinglong jingman kasun meneng ha shillong ka jing shet kalong arpusau point sun degree Celsius bar ka jing kriat kalong khat lai point pra degree Celsius ka jing sngem ka haw kalong riu pu ana ka shispa min step bat khandai pu ana ka shispa janmit ka jing hap slap kalong riu point r millimeters kala abandon ka jing hap slap bamulumala hakatu ka neki jaka Hashwa bangin penkut no ngi penkan mau ye phi baya kani ka khubor nalor ka ba phi yo I haki television phila ruban pet live haka YouTube channel jong ka DD News Shillong nakabenta ki khubor ba man la ka sngi phila ruban pet ya ka khubor jong ka DD News Shillong haka Instagram Facebook bat Twitter Shwaban poy sha ka bakut jong ka thup khubor ngi pet biang sa shi sien ye kimat bakong san Penkut no umentri rang ba du kari Narendra Modi ya ka jinglet jong u sa Japan mi pat banlet sa Papua New Guinea ha ka jinglet ka baar sa kilairi Ai jingkren umentri rang ba du kari Narendra Modi ha ka jingalang jong ka G7 ha Hiroshima kintu badan kam ki jing penkala ha ka rukam trekam ka United Nations Kmi benia umentri rang ba ka jilla u Conrad ke sangma ya ka jingyat ka kam jong ka jingshnai ka State Zoological Park ka badan ha treu Riboy District ong ba ka jing pentre ya ka kam ka yat bed
Bat kading Bashir K kelabam du ya ke school kebeladan mentar shi spa live huisnem kata ke KGP Girls High Secondary School penbena umentri rangba ke jela ukonrat ke sangma ban ai shi klur tingka ban te biang yaka. Te parlok atung ila poi syaka bekut jong katuk kubor jungi menta ka janmit haduk bang de syambiang bat pila syai ke sengi keblei pi baro. मन की बात है जन जन की,